ban yo i ya ki nong rap bakin long ki badon ka jing tep haka rukam rap ya ki jing thung ki ba pair bat na ka jing yo i bakin nong rap ki da don kam shisha bakin don ka jing tep ka khasi giant ya farmers association KJFA ka seng ka bala seng da ki nong rap na ka banta ki nong rap haka arpo artari ulber arja arpusau kalala ban a jing hikai sha ki nong rap haka ba day bat ka rukam rap yo tet bat ki we haka snong sop dok ka snong ka badang hap apo ka Mahoti constituency Riboy district Hakaju usgi ke KJFA ke balam khmat dauba Philip Marwen kumu nong ai boj barangba baruba tring maulong kumu president barangba kila yo ru ban pens kami ki nong kit kam bathamai jong ki pratalik unit sopdok unit that unit tudu siang unit raitong unit tiwir unit madan rnong unit bat ka khli rnong unit Hadian bala wai no ketika jinyalang haba yo banyak keren kerpang baruba Philip Marwen ula penpau ya ke jing so diau halor ke jing sha ban ben jong ki nong rap hagi ba bon ki liang ka bola kedo ya ki kat tu kat ni ki jing e ki ba kongsan ki ba ki nong rap ki kendu kita ki long ka jing sha khnyot dor haki yo ki hat ka jing sham jing e jong ki nong rap ha ka ban siu ya ki ram ki sha ki ba ki la shem na ki bang ba pher na mar ki jing e ki ba bon Haba kelipat haka baya day baka scheme focus kabadai ka scheme kerpang na kabenta ki nong rap ule thu da ka baong baka focus ka scheme tang na kabenta ki khendiak ngut ki bia don ka jingya jan bat ki nong mikmat lani bat ka sarkar Hendrai kumba kalong ki babon hi ki nong rap kim yo benta ya ka scheme Hendrai kamlong satya kumba ka sarkar ka jukran penhe nia sapang ka ni ka scheme focus Lada ka bha ka yo ka sniu salung Nong rep mot kat coba pai dia kendu nalor kataro nong rep sim nakaram bantit ik sembai bantit ik sebo te haba sim yakaram kemot uhap siu no e katukaram te lada ka sembai ka senam ka ayom ka sniu te mio siu no e ikaram badela sudap ram melasu ban siu ka sud bad ya katukatrai ru jong karam balasim lagi bang Kalong kumtate ikwa balak num nok sarkar kan yarap lem yakabai ban map lem yakane karam bala simna gibang bad ban pen jensur yakapor ban lesiu kenang ba lakum no motkin kami opor ban lesiu hap nak hap pen jensur kumot hajaka ban siu po senam na arnam penjalan no sakala senam ni sakasal senam kenang ban dalayo Kait jeng mentoy na siway hadin padai lala ban siudab no ekaram. Pad ya ketuk sudro. Karena ka fokus kaya rap tang ya ki kendiat ngot. Namar kat nongut iki nong rap kita nak fokus. Mendon ba kawar. Karena ka fokus kam kawar e baro ki nong rap. Kawar tang ya kitu ki ba sya selek ni kisnong WR si group Palat nang ta kumot kiwe bade kidon halum myo jingirabe kam kawar te ka sarkar ka put turoy sibun ya kaneka ya gini ki fokus ya kita ki CM11 kita bro ki yo tang khadian ngot ki babon ki nang rap myo re ka ki apply de ki hajar ndai ki bayo ka lang tang khadian ngot de kam poi re sya ki nang rap kham tam kini nang rap patlot ka yo ikot pat kini ki rap ki baduk itu ki myo re tang kini ki kam calak kaman bat ki ba itu ikini ki nong mikmat itu iki minister ba itu ikita ki agent jong ki MLA tang kita ki babon ki nong rep mdon ba itu iki la job election la job re dal adab ka election mdon ba itu isu iki akpor election ngan yarap ki nong rep mar budlum dal adab election mdon la kalet lud ki bro kita kini ki iki sisa ngaya tu kalau kumta Hindi dang hari boy bro siri kasi janji wada garoro kalau kumta Hakabaya day pat ki lat jingirap na sarkar lingba katanat CNR di blok habadon ka jingsha penjulor yaki marap mariang lingba da jingsha ling shop haki bor mariang lani kinu gijat sha penjulor ule thu baka niru kamju poi bahasa ki nongrap balada ki poiru henry saw lani sansnam shu lo angru habadon kom kini ki jingsha penjulor bon sen hi na kalyang ki brio jong katanat CNR di blok kim jula ban poilot sha ki snong ki mamat yaki jingja sha penjulor jong ki marap mariang Kilat jingirap hakabayade bat kijing lenshop kamariang kini ki na blok kita gram sabak lani ki nong wan sorbe haka senong ru naka si spat li ki senong ki let tang spo na kat san senong te ki wipat ki senong ke bala chakta kamariang kim let
Bat sakawil da ki ai jingira bro. Fiap up sam snam rusnam bat snam bro. Menjo jingrap. Bat lada ka jingjot kalong su ai nuksano. Lada ka jingjot jong kalong kha jong kalong sanlat. Kamut lada ka ai sarkar ka ai lais pa atangka. Tetang bai le simi tai pisa lais pa atangka umdabre bai kaliru. Kata ka jingsyam nongi. Ai si drop ka jingyarap kemumbala ai si drop ka hadureo. Tegadon jengmudi. Kon ba iet ngi ju shat jing ba man la kas ngi hato ngi la ju perkhat ba ka bam ka bangi bam ka tein em ya ka met jungi Mai ki juba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kane ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba pen yai uba raju uya tho yanga Nrai man kapor yim ju yo ai kajing bam ki batay ka met ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kma ba kum nu ngan lai na kini ki jing stam Kong nangkong pide ban melin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukom bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulung khana ki yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. kata ka mut ngi dan yu khau 45 pa byang bha bat ngi Mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau Mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei khon om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fitien kum ju ru la shet ya uni u khau okum ta te khon ka jing bam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya